Hadian katu kat Nepal bagi bor sipai BSF kila pha ka Kyrwoh jing pensai. Halar ki kai pot kubor jing kena bakal dan ke jingrung khandra jubor ki sipai BSF haka miet jong ka khat khandai tre ujel leo arja arpsau haka wei ka long yeng ha Kuliang East Giant Hills District haka put bat kari Bangladesh haka jan miet jong ka arpau tre ujel leo arja arpsau kila penbot sakawai pat ka video ka bapen I ya ki song shini ki bala e no dakinong khayitu halenti ke tega snong. Kani ke jing pha video ka long man pen scam ya ka Kyrwoh ka bakila pha ha ka bakila ong bah ka khat khandai tere ujel leo arja arpasa kum bah ka por khandai beje men miet kila don ki nong khayi to shini na Bangladesh ki bala wan rong shakate ka snong da ka jing arab ki nong shong snong ling ba ki jaka ba khlem care ha Kuliang border outpost ka bah ha ka 172 battalion BSF ka jing thmu ka long bagini ki nong khayi ki mot ban wan shim shini na ki nong khayi na ka snong Kuliang ong ka Kyrwoh na ki BSF Laong ba Maria yo jing tep ki BSF kila leche ka tega jaka but Maria poi ki nong khayitu na Bangladesh kila pet krat sa Kuliang Henry ki BSF kila itingkho pat bat ki nong shong snong ki batmu plat sok ki Bangladeshi bat kala don ru ka jing kawang mau yak sipai BSF rengkat ki tien si tien sang Sho laong bakala don ka long kme ka bala mat daus di yo wei na ki sipai BSF ha ka bawla men saw bat wei pat ulamen saw na ka jing sha thermau ये कुलियांग के ऊपर बांग्लादेशी आ रखे थे और ये बांग्लादेशियों ने ये चीनी पटका हुआ है। ये BSF आया तब और इसे रोकने की कोशिश की गई BSF के द्वारा, तो इन्होंने दाव और पत्थर और कुल्हाड़ी से सांप के ऊपर वार किया ग्रामीणों ने। और ये उनकी बांग्लादेशियों की चप्पल पड़ी हुई है और इस स्टोर से चीनी उठा रहे थे। ये हाँ, ये दाव भी है इनका और ये इस स्टोर से चीनी उठाई इन्होंने बांग्लादेशियों ने। और जब साहब आए तो इधर से भाग गए थे सारे बांग्लादेशी छोड़ कर, और ये पूरे गांव वालों ने घेर कर हमला किया था। फिर क्यूआरटी आई, फिर क्यूआरटी ने थोड़ा सा मोर्चा संभाला। Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam, dunaki eki batay kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka batau bha. Kam kata ika dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya